Ngani ke channel tengah ngau ban kerpat ye gitu ki nong shono ki basyat peniap briu ba peniap ye ki mensim balui-lui ye ki klung ye ki khna ngau ba persyang pan peniap shwa ye ukhun jong phi haba phidei mun chono phidei ki nong ritlen ngau ba ban peniap shwa nengkong ye ukhun jong phi ke hato ngau kumno ko mensim ki jong phi ngangit bagini ki nong shono lada don mano ba penyap ye khun jong phi ngangit scam ba kaman sim jong phi ka dung telada phi nut bedalada pila nut ban penyap ye khun jong priu sngau ba penyap chwa ye khun jong la dei ke sngau kumno tenga karpat ye phi baro ki parlok sngau ba ban husiar ba hagini ki portlang namar lami ka ayom jong mensiono sengbar siar te ladalap uni te mo tip mo lap uni te yau nong siono ngan bam im be kum bam utlen tu utlen bari sajri mapi te ginong siono ngangit poi ya gani ke video jonga sengba ai jit snam choi khun jong pi gen mo wat nom ajit chwa ya ki wei hashwa ban phi hashwa ba phin panjot ki wei sngau ba perchang chwa ya ki khun jong phi gen la sngau kumno pang nem ko no jong phi te tam kini ki kentin ngai bagini ki nong chono ksau ki nong chono siang ni ki la thu rai mo ara phi thu man se lek ta ai jong phi de ring clan pra ne bi jong phi ara don suspect kino chono don yin chono sama sa comment ka comment section jo kani ke video ngan like ra de klik clan ngan ta he tu ke ying do klik clan tang si drop tu ke ying kala pra plom ngai tang ni ke tin flash wat sno aim ba teng dom siap bor mi mana si jing sha nyap ja belum kena de sim ni pa ni sim tiblan tang ni kentin Kublai sibun, kublai sejarngu, to ngin yau siar bah ini ayom jeng ginong seno kublai sibun.